Habang kiling sao đông cặp bờ thầy đáp tăng kỳ dinh nhau balay ki priu ki dang ya bun kam kim don por ban sha kriu blay ka ing hapur thei man la kas ngi dang ya tei ka ing hap neng pat ala nong instam bantay to kindi pin riu no kum ki kunu blay ban in ha jan jong ukat ba kapor kadang don ale no le no wan pai shau try udang yai khot ha dumun ta mano bas no ya jing khot u try na mar kata to kyula ka ba mu jing im briu bum ti sao đông cặp bờ thầy đáp tăng kỳ dinh nhau balay ki briu ki dang ya bun kam kim don por ban sha kriu blay ka ing hapur thei man la kas ni dang ya te ka ing ha leng pat ahla nong instan ban tei to kindik bin reu no kum ki kunu blay ban in jan jong ukat pa kapor kadang don ale no one pai shau try uhan ha khot ha dumin ta mano bas mo ya jing khot tu try na mar kata to kyula ka ba mu jing im briu bunti try na mar kata to kyula ka ba mu jing im briu bunti